Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka India ka la pynkhreh san syrtap ki bor pahara na ka bynta ka jingwan u President ka Russia, Vladimir Putin, u ban sa wan sha India lashai ka sngi Palei. Ki bor pahara kiba la pynkhreh ki kynthup ïa ki shipai jong ka Russia kiba la tbit hi, kiba dei na ka Presidential Security Service, nangta ki top commando na ka National Security Guard ka India, ki sniper jong ka India, ki drones, ki jammers, bad sa kawei pat ka syrtap kaba yn leh da ka AI. U Putin un wan sha India ban ïashim bynta ha ka India-Russia Annual Summit, ïa kaba la khot sngewbha ïa u da u Myntri Rangbah Duh ka India u Narendra Modi. Yn pdiang sngewbha ïa u Putin ha Rashtrapati Bhavan ha ka sngi Thohdieng, un leit sha Mahatma Gandhi Memorial ha Rajghat, bad hadien kata un shong jingïalang ha Hyderabad House bad un leit ruh sha Bharat Mandapam. Ki bor pahara ki ïaid pahara ha baroh kawei ka surok kaba dei ïaid lynti u Putin, katba ki sniper pat yn buh ha kiba bun jaka. Yn pynbiang ruh ïa ki bor pahara kiba khlaiñ ha ka hotel kaba u Putin un sah miet. Ka kali kaba un shong ka dei ka kali kaba un wanrah hi na Russia, kata ka Aurus Senat, kaba dei ka kali kaba u la ïashong langteng bad u Modi ha China ha ka por ba u leit ïashim bynta ha ka jingïalang jong ka Shanghai Cooperation Organization.